Paralok baroh, kumno phi ïa long? Te mynta sngi ngin shet noh da une shana mo. Une u dei u shana ïong. Ngi dei ban pdem shuwa ban miet ba un jem bha da ngi shet mynstep. Nga la pdem une. Te nga la phon mynstep. Peit une u la jem bha. Te mynta ngin ïa shet noh une masala, nga ai jira ar shamoit bad une u sof ar shamoit shiteng. Shu roast bun mala tang da u la sma u bih. Sa bud noh sha rud. Ai lang bad une samken saw san tylli. Une tang katto la long. Nai da pynïong. Te katba ka dang pjah tu masala, ngan ot noh ïa une u piat. Ngin ot rit ba stang bha, ba kan sboh bha kane ka shana ba ngin ïa shet mynta, ba ngin ïa kylla. La ot rit bha kumne. Ïa u rynsun ruh ngi hap ban ot bit lang kumto hi, hap ot rit bha. U sying ruh nga la ot lang khyndiat hi. Te kane ka la pjah, kane ka masala ba ngi la roast. Te ngan tylliat noh ha u grinder. Ne la long. Te ngin ïa bud noh. Nga la theh umphniang ha u khiew. Une u piat ruh nga la theh lang. Dei ban ai lang bad une u hing. Une u hing u bha bha da ngi ïa bam, u lait ka jingleh ei ei ba ngi don hapoh. Long ka digest bha ïa ki jingbam jingdih te ba ngin bam. Te kane ka la long, nga la ai une u shynrai khyndiat, samken saw khyndiat, tang ban shu ai rong bun mala. Lada phi bam sat te phi lah ban ai kham bun ruh. Nga la klet ban batai shuwa utu sla tyrpad, nga shu thang bun mala kumne sa kdiah, sa thep lang ha une u piat. Te la dem nangta sa ai une u sohsaw, une ba nga la grind hi, une u tomato puree. Sa theh um ruh khyndiat ba un ih bha utu sohsaw. Da u la kham thnam kumne, sa ber utu masala ba ngi la pynready. Sa ai lang bad u dhania shi shamoit. Bad une sohmarit nga ai shiteng shamoit. Sa king bha, ai lang bad ka mluh, namar ngam pat ai mluh. Da u la ih kumne la tyrkhong, sa theh une u shana ba ngi la phon ha u cooker. Sa shu khem kumne bun mala ba un long kham sboh ka gravy ba da ngi ïa bam. Pynthnam bha, ai um sa khyndiat ba kan mix bha, ba kan bilai bha, ba kan shoh bha kito ki masala ba ngi la ai. Tang katto la long, ka la kham sboh. Lah ban bam bad ka ja ne bad u atta ruh ka bang bha. Nangta sa bam lang bad u ashar, samken, u piat katba phi mon. Da u salad ei ei ruh. Ngi bang bha ne. Da bam lei bad u atta re, oh, best bha. Khublei shibun phi la peit ïa kane ka video jong nga.